uba lah ban ïarap ïa nga te. Dei tang U Blei. Hynrei ngam ïohi. Kumno ngan ngeit? Nga la duwai. Hynrei ngam ïoh jubab. Ai pisa. Pisa? Ban leit shopping. Shopping ïa kaei? Leit kynduh paralok syndon. Ngam don pisa nga. Ni, shu ai pisa haba donkam ruh. Mei, kaba mut ngi hap shaniah tang ha U Blei. Hooid kein khun, ngi hap ban shaniah beit tang ha U Jisu mo. Hooid. Ngi ïaroh ïa U Trai sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta nga wan sha ka ïing ka jong phi lyngba kane ka khubor ha kane ka sngi, ba nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u ai pat ïa sa shisien ïa kane ka khubor ha kane ka sngi kaba mynta. Bad nga dap sha da ka jingsngewnguh ïa kaba nga ïoh ban ïakren bad kren ïa phi. Bad ngam tip phi la thait ne phi la ngiah ne, hynrei ngan ïai kren bad ngan ïai ai kane ka khubor ïa kaba U Trai u ai ha nga ban pynsngew sha phi. Bad nga ngeit kane ka sngi kane ka khubor kan da long ka jingkyrkhu bad ngi ïa pule kane ka por na ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi lah ban shem na kane ka bynta. Na ka ktien ka jong U Blei na u Mathaios, kane ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 43 ter ter, ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi kumne, ka ong kumne. Te haba u Mynsiem Bymkhuid u la mih noh na u briew, u ïaid ïa ki jaka ryngkhiang bad u da wad ïa la ka jaka shongthait te um shem. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba u Mynsiem Bymkhuid u don ha u briew. U don ha u briew. Une u Mynsiem Bymkhuid u dei u mynsiem uba shisha. Nga kwah ban ong phi, ym dei ba shu mutdur, ym dei kaba shu i tang ha film lane kaba shu, mo, ba ka dei tang ka jingïathuhkhana kai lane kaba shu mutdur kai. Kynmaw ba u Mynsiem Bakhuid u don, ba u dei uba shisha, bad u Mynsiem Bymkhuid ruh u dei uba shisha. Te dei hangta ka Baibl ka ong hangne, te haba u Mynsiem Bymkhuid u la mih noh na u briew, kaba mut lah ba u briew un don ruh ïa une u Mynsiem Bymkhuid. Ba une u Mynsiem Bymkhuid u leh aïu? Une u Mynsiem Bymkhuid, em, u pynjakhlia ïa ka jingmut jingpyrkhat, u pynjakhlia ïa kata ka met jong uta u briew, u pynjakhlia ïa kata ka dohnud jong uta u briew. Bad u pynleh ïa ki kam kiba laiphew jait. U Mynsiem Bymkhuid, haba ong bymkhuid ka mut ka dei kaba jakhlia suda, kaba mih na uta u briew. Ha ka jingshisha kam dei uta u briew, hynrei uta u Mynsiem Bymkhuid ha uta u briew u pynlong bad u pynleh uta u Mynsiem Bymkhuid ïa kita kiei kiei kiba jakhlia, ïa kita kiei kiei ki bym sngewtynnat. Phi, ïa kine ki sngi hapoh Rajasthan, kawei ka khynnah ba 13 snem, haduh ba kumba 30 ngut kita ki shynrang ki la leh beijot ïa ka. Phi, kim dei kito ki briew ha ka jingshisha, hynrei ki dei ki mynsiem bymkhuid kiba rung ha kito ki briew, kiba pynlong ban leh wat ïa kane ka kam kaba ijli tam, ka kam kaba poh tam, ka kam shisha kaba isih na kaba isih tam. Ba ki pynrem shisha ïa kata ka jingleh. Bad kam dei tang kumta, hynrei une u Mynsiem Bymkhuid lada u don sah ha uta u briew, em, ym dei tang ba u shu pynleh, hynrei un pynlong syndon ïa uta u briew ba un jot syndon. Bad lada uta u Mynsiem Bymkhuid u don, u briew un sa ïap noh syndon ha kawei ka sngi. Bad dei hangta balei ba u briew u dih kiad, balei ba u briew u bam ïa kita ki jingbam ki bymkhuid. Ka daw ka long namar ba u don u Mynsiem Bymkhuid ha uta u briew. U pynbam ïa ki jingbam, u pyndih ïa kita ki jingdih kiba sniew ba sniew. U pynkren ruh ki ktien kiba sniew ba sniew, u pynleh ruh ïa kita ki kam kiba sniew ba sniew. Ïa kaba uta u briew hi da lade um kwah ban leh, hynrei uta u Mynsiem Bymkhuid u pynlong bad u pynleh ïa uta u briew. Te dei tang i ba ka pyrthei ka jot katne katne, kam dei eh ba u briew u kwah ban leh, hynrei une u Mynsiem Bymkhuid uba don ha uta u briew u pynlong bad u pynleh ïa kita kiei kiei kiba sniew, bad ïa kita kiei kiei kiba ijli, bad ïa kita kiei kiei kiba isih. Te dei tang kynmaw ïa kane kawei, ba lada u briew u bha katno katno ruh, hynrei lada u don une u Mynsiem Bymkhuid, u lah ban khie bhur ha kano kano ka por ban pynleh ïa kano kano ka kam. Te dei nangta u pynjakhlia ïa ki jingmut jingpyrkhat, u pynleh ïa ki kam awria, ban klim sih klim sang, ban leh ïa ki kam jakhlia kiba har rukom har rukom, bad ban leh ïa kata ka kam em kaba u da lade u la isih, u da lade te um kwah. Hynrei une u mynsiem bymkhuid haba u don ha u briew, u pynleh ïa u briew haduh katta katta. Ngi kynmaw ïa uto u mynsiem bymman, mynsiem bymkhuid, uba shong ha uto u briew hapoh Gadara. U da pynlyngkhuid ïa uto u briew, u da pynlehraiñ ïa uto u briew. Ba u da pynmynsaw ïa uto u briew, une u briew u shim ïa uto u maw, u kyrshut, u trud ïa lade, u pynmong ïa lade. Naduh khlieh haduh kjat u la mong da kita ki jingmynsaw, namar ba da u maw u kyrshut ïa lade, u ot ïa lade. U shong ha lum jingtep, u lynñiar u pyrta miet la bad sngi, ka jingim kaba kordit haduh katta katta. Une u briew da lade u la pyrshang ban lait, hynrei um lait. Namar kine ki ksuid, kine ki mynsiem bymman em, ki teh ki khum, ki pynlong mraw ïa une u briew. U khlem bam, u khlem dih, hangta bad la teh da ki nar em, u pyndkut. Une u mynsiem bymkhuid em u don shisha ïa kata ka bor, wat ban pyndkut ruh ïa kita ki nar kiba teh, ïa kita ki kti ki kjat jong u. Oh, la khum da ki nar, u pyndkut beit. U briew uba raikhoh, hynrei ka bor te ka khlaiñ haduh katta katta. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, oh, kaba shyrkhei bha lada uta u mynsiem bymkhuid u don ha u briew. Te dei tang ngi i ha ka Baibl ba dei tang u Jisu uba lah ban pynmih ïa kine ki ksuid, ïa kine ki mynsiem bymkhuid. Lada nga pule kane ka por ngin ïa shem mo, lada nga pule kane ka Gospel jong Markos hi, kane ka lynnong kaba nyngkong, ngi i hangne kumno ba u Jisu u pynmih ïa uta u mynsiem bymkhuid. Ka dkhot 21 ter ter ka ong kumne: Ki la rung ruh sha Kapernaum, te kumne kumne ruh ha ka sngi Sabbaton u la rung sha ka synagog bad u la hikai. Kita ki la sngewkyndit te ïa ka jinghikai jong u, naba u la hikai ïa ki kum uba don bor, ym kum ki nongthoh keiñ. Te la don ha ka synagog jong ki u briew uba don mynsiem bymkhuid, bad u la pyrta, u da ong, "Ïeh noh ïa ngi, me donkam aïu bad ngi, me u Jisu uba na Nasareth? Me la wan khnang ban pynjot ïa ngi?" Ki mynsiem bymkhuid ki tip pleng ba u Jisu u don ïa ka bor ban pynjot ïa ka jingtrei ka jong ki, ban pynjot syndon ïa ki. Ki da ithuh ïa u Jisu ba u dei na Nasareth. Nga ithuh ïa me, me long uba khuid jong U Blei. Ki ksuid, kita ki mynsiem bymkhuid, ki ithuh ba dei u Jisu uba khuid, uba khuid jong U Blei. Te dei nangta ka wan ka bymkhuid bad kaba khuid. Ki ïatyngkhuh te. Te dei nangta une u bymkhuid u don, bad une uba khuid u don. Te dei nangta ki ïatyngkhuh. Bad u Jisu u la dumok ïa u, u da ong, "Wat jam me, to mih noh ruh na u." Uta u mynsiem bymkhuid te u la ring kyrthat ïa u, bad da kaba pyrta da ka ktien bajam u la mih noh na u. Phi, ka Baibl ka ong ïa kata, u Jisu tang shisien hukum, u hukum ïa une u mynsiem bymkhuid. Bad kumta u mynsiem bymkhuid um lah ban ïaleh pyrshah ïa u Mynsiem Bakhuid, lane u Jisu uba khuid. Te dei nangta da ka bor U Trai u kren, u da hukum shisien hukum. Bad uta u mynsiem bymkhuid u la mih, bad u la kyrthat ha kata ka por. Bad u hap ban surrender ha ka bor ka jong u Jisu uba khuid jong U Blei. Te dei nangta u Jisu u ai kane ka nuksa, u ong haba u mynsiem bymkhuid u mih noh na u briew, ym dei ba u mynsiem bymkhuid u mih kumto mo. Uno uno u briew ba kwah ban ïoh ïa ka jingpyllait na ka jingteh, na kata ki bor jong ka jingdum, u dei tang u Jisu uba lah ban pyllait. Ka Baibl ka ong ne, dkhot 43, pule biang. Te haba u mynsiem bymkhuid u la mih noh na u briew, u ïaid ha ki jaka ryngkhiang. Kynmaw ine kawei, lada phi pdiang ïa u Jisu ha ka jingim ka jong phi, lada phi pdiang ïa uta uba khuid ha ka jingim ka jong phi, phi pynlong noh ïa lade kata ka ïingshong ka jong uba khuid. Phi ailad ïa ka met ka jong phi, pynkhuid ïa ka met ka jong phi, ong Trai, wan ha ka jingim jong nga. Bad shisien ba u Jisu u wan, u pynkhuid. Bad dei nangta haba u pynkhuid, une u ksuid u mih na uta u briew bad u ïaid shaei, sha kita ki jaka ryngkhiang. Bad u la wad jaka shongthait te um shem. Kynmaw, u ksuid haba u mih, u mih bad u ïaid shane bad shatai. U ïaid sha kita ki jaka ryngkhiang. Te dei nangta haba la pdiang ïa u Jisu em, u ksuid u tieng bha ban ïaid ha ki um. U ksuid u tieng bha ban ïaid ha ki um. Te dei nangta u ïaid sha ki jaka ryngkhiang. Balei u tieng ban ïaid sha ki um? Ka daw ka long haba ngi pule ka Baibl naduh ba sdang Genesis ka lynnong ba nyngkong, Kane ka dkhot kaba ar ka ïathuh ïa ngi ba u Mynsiem jong U Blei u khih halor ki um. Te dei ta um kwah ba u Mynsiem Bymkhuid em un ïakynduh bad uta u bakhuid. Namar u Mynsiem Bakhuid u khih halor ki um, te ka daw u tieng ban ïakynduh, namar u la ïakynduh sha u Jisu, u hap ban mih na uta u briew, u ïaid sha kata ki dewryngkiang, u ïaid lambur shane shatai. Bad um nud ban ïaid sha ka duriaw, ïoh ba kumno re kumno re un ïakynduh ïa u Mynsiem Bakhuid ruh hangta. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ynda kumta u ong, ngan leit phai pat sha la ïing, na kaba nga la mih noh. Te haba u la wan pat u shem ïa ka ba la suda, ba la sar, bad ba la buh beit ki jingbuh. Ynda kumta u leit noh bad u shim lem bad u hynñiew ki mynsiem kiwei pat kiba kham bymman ïa u hi, te ki la leit hapoh bad ki la shong hangta. Bad kaba khatduh jong uta u briew ka long kaba kham sniew ban ïa kaba nyngkong, kumta kan long ruh kane ka pateng bynriew bymman. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba ynda haba uta u Mynsiem Bymkhuid u la ïaid shatai u kynmaw te ïa kata ka jaka kaba u mih. Kynmaw ba u Mynsiem Bymman u don ïa ka bor pyrkhat, u don ïa ka bor kynmaw ruh. Bad u ong, ngan leit phai pat sha la kata ka ïing na kaba nga la mih noh. Peit, u kam kynti beit u briew. Ynda haba u briew mo u la ïoh ïa u Jisu ma kane. Hynrei u ksuid u kwah beit ban rung biang ha uta u briew, u kwah, u kam kynti biang ïa uta u briew, uta u briew u dei u ïingshong jong nga te. Phi, u briew em ka dei ka jaka ïingshong, la ka dei ka jong U Blei ne ka dei ka jong u ksuid. Te nangta kwah ban ong ïa phi, phi dei ki briew kiba kordor bha. Ta ka daw, oh, phi dei ki briew ba kordor bha. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi ka dei ka sngi, la u ïoh u Mynsiem Bakhuid ïa phi ne ïoh ba u ïoh u mynsiem bymman ïa phi. Kynmaw, u mynsiem bymman u wan beit da ka bor, u wan wad ïa kata ka jaka ba lada u shem ba ka long shisha kaba suda bad ba la sar bad ba la buh beit ki jingbuh, un rung ha uta u briew. Hynrei lada u shem ba kata ka ïing ka long kaba dap, ka ïing kaba la sait, ka ïing shisha kaba la buh beit, kaba la pynbeit, ym dei da ka bor ka jong u briew, hynrei da ka bor ka jong U Blei, dei um ïoh jaka shuh u ksuid. Te dei kata ha kane ka sngi nga kwah ban hikai ïa phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Sa shisien ha kane ka por kaba mynta, ba lada phi la pdiang ïa u Jisu, ka dei ïa phi, kynmaw ïa kane kawei, ka dei ïa phi ban pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Bad ym dei tang ba shu pdiang ïa u Jisu ka la biang, ym dei tang ba shu i tang ïa jingithuhpaw ka la biang, ym dei tang ba shu ïohsngew ïa ka sur jong u Jisu ka la biang. Hynrei phi hap ban dap da ka ktien ka jong U Blei, kata kaba biang palat. Kata ka dei kaba donkam palat, phi hap ban dap da ka ktien ka jong U Blei. Bad shisien phi don ïa ka ktien jong U Blei, phi ïoh ïa u mynsiem ka jingstad, phi ïoh ïa u mynsiem jong ka jingshemphang ban sngewthuh la ka dei na U Blei ne ka dei na u ksuid, la ka dei na u bakhuid ne ka dei na uta u bymkhuid. Kane ka long kaba bha ne kane ka long kaba sniew. Te dei nangta em, haba phi ïoh ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, phi la sngewthuh beit kano kaba dei bad kano kaba lait. Bad nga kynmaw hangne, nga ong ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, ngi i hangne ba uta u briew lada u long uba thylli, u ksuid u i ba long ba thylli, bad ha lada u i ba ka long shisha ba la shu sar, ba la shu sar. Te dei nangta u briew donkam ban ïoh ïa ka jingsait ha ka um, ha ka jingpynbaptis um. Bad hadien ba la pynbaptis um, un ïoh sa ïa ka jingpynbaptis da ka ding bad u Mynsiem Bakhuid. Te dei hangta lada u la ïoh ïa kata, u ksuid haba u wan u peit, are une u briew u la dap da ka ktien. Bad namar u don ïa ka ktien, u kohnguh ban leit sha ka um ka jingpynbaptis ba la sait ïa u. Bad ym tang kata, hynrei namar ba la sait, ba la pynkhuid ïa u da kata ka um bad da ka jingsait ka um ka ktien bad da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, une u briew em, ym shuh ba u shu pyrshang ban pynbeit hi ïa lade, kumno ba un kren, kumno ba un ïaid, kumno ba un bam, kumno un dih. Ym dei shuh ba u shu pyrshang ban pynbeit hi da lade, hynrei la pynbeit ïa ka jingim ka jong uta u briew da u Mynsiem Bakhuid. Te dei nangta haba u ring u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bakhuid u hikai ïa kiei kiei kiba beit, ïa kiei kiei kiba shida, ïa kiei kiei kiba suba, kiei kiei kiba itynnad, bad kiei kiei shisha kiba U Trai haba u peit em u da ihun jrut ïa uta u briew. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, haba u Mynsiem Bakhuid u ïoh ïa uta u briew, uta u briew ym dei shuh ba u thylli, ym dei shuh tang ba u shu sar, hynrei la sait ïa u. Bad ym tang kata, ym dei shuh ba u pyrshang ban pynbeit hi da lade, hynrei la pynbeit ïa u da u Mynsiem Bakhuid. Bad ka Baibl ka kren ïa kata mo, 2 Korinth ka lynnong ba 5, 17, ka ong kumta, lada uei uei u don ïa u Khrist, Uwei uwei ba don ïa u ha u Khrist te, haba u don ha u Khrist Jisu em, uta u briew u long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei barim ka la leit noh. Kiei mynshuwa ki la kut noh. Kiei kiei kiba u ju leh, kita kiei kiei ba u ju sngewtynnat mynshuwa, kiei kiei ba kita ki kam kiba paw shabar. Mo, wat ïa kata ka jingleh kaba shapoh ruh, U Trai na dong sha dong u pynkhuid. Ba dei hangta haba u ksuid u wan ban ïakynduh ïa une u briew. Mo, lada u shem, hangne don artylli kiei kiei nga kwah ban hikai. Ba lada u shem shisha ba u long ba suda, uba la shu sar, bad uba la shu pynbeit hi da lade, u khot sa da kiwei pat kita ki mynsiem kiba kham bymman ïa u. Bad haba kita ki wan ki rung ha uta u briew, ba uta u briew em u da jot shisha, bad kata ka jingjot jong u em kan long kaba khraw. Hynrei lada uta u briew pat u long u briew ba la dap da ka ktien, ym don jingsuda shuh, la dap da ka ktien, la pynkhuid ïa u ha ka um. Bad kumta la pynkhuid syndon ïa u ruh mo, ha kata ka jingsait ka ktien ka jong U Blei, bad da kata ka jingpyndap da ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid, bad da ka ding, bad kumta kata ka jingim ka jong u ym dei shuh ba u pynbeit, la pynbeit U Blei ka jingim ka jong u. Bad haba kine ki ksuid ki wan em, lada kine ki hynñiew tylli ki ksuid ki wan, phi, ki ksuid ki don bad hynñiew tylli, hangta nga kwah ban ong ïa phi kum hangne hynñiew tylli kine ki ksuid. Phi, U Blei u don hynñiew ki mynsiem, bad ki ksuid ruh ki don hynñiew tylli kita ki bor ki jong ki. Ba ki kwah ban rung beit ha u briew, ym dei tang uwei, ki da kwah beit baroh hynñiew ban rung ha uta u briew. Ki wan beit tang da kawei ka lynti ban pynjot ïa uta u briew. Hynrei haba ki ïakynduh, haba ki ïashem, baroh hynñiew ki wan beit tang kawei ka jingthmu, kata ban pynjot beit uta u briew. Hynrei haba ki ïatyngkhuh ïa uta u briew uba la dap da ka ktien, uba la dap da U Mynsiem, uba la dap shisha da kata ka bor ka jingpynsleh ka jong U Trai, haba ïatyngkhuh ïa uta u briew, kita ki ksuid ki hap ban phet ïap ha ki hynñiew tylli ki lynti. Namar ki wan hynñiew ngut hi, hynrei ki wan tang da kawei ka lynti. Hynñiew ngut ki wan ha uta u briew ban pynjot ïa uta u briew, hynrei ki tyngkhuh ïa uta u briew, ki hap ban ïaphet la ki jong ki jong ki lynti ha ki hynñiew tylli ki lynti. Ka Baibl ka kren ïa kata, tang nga kwah ban shu pule ha kane ka por na ka kitab mo Deuteronomy, ïa kaba ngi ju pule bha, ïa kaba ngi ïeit ban pule na ka por sha ka por. Kane kaba 28 mo, kane ka dkhot kaba 7 ka ong kumne: Te U Trai un shoh ïap ha khmat jong me ïa ki nongshun jong me kiba ïeng ïaleh pyrshah ïa me. Tang da kawei ka lynti kin wan ïaleh ïa me, hynrei kin ïaphet ïap noh na me keiñ hynñiew ki lynti. Kano? Hynñiew ki lynti. Te nangta kin wan ban ïaleh ïa phi, hynrei haba phi la dap shisha da ka ktien, phi dap da U Mynsiem, phi dap shisha da ka bor ka jong U Trai, da ka jingpynsleh ka jong u, u shem ba phi la long shisha kiba la sait, phi long shisha kiba la pynbeit da ka bor ka jong U Blei. Kita ki hynñiew tylli ki ksuid haba ki wan ban pynjot ïa uta u briew em, ki shem ba une u briew u long shisha ba la dap da ka bor bad da ka ding, ki ingkhong ha ka ding ka jong U Blei, ki hap ban ïaphet ïap nangta hynñiew ki lynti. Namar ki wan hynñiew ngut hi, hynrei tang da kawei ka lynti. Bad ki hap ban ïaphet ïap baroh hynñiew ngut. Kata ka dei ka khubor ha kane ka sngi kaba mynta. Te dei nangta mo, shu kwah pynkynmaw ïa phi kita ki hynñiew ki mynsiem ki jong U Blei, ïa kaba ngi lah ban shem na u Isaïah 11, kane ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong. Tang ngan pule dkhot ba 2 ka ong kumne: Bad U Mynsiem U Trai un shong sah halor jong u, U Mynsiem ka jingstad, U Mynsiem ka jingshemphang, U Mynsiem ka jingsylla, U Mynsiem ka bor, U Mynsiem ka jingtip, U Mynsiem ka jingsheptieng ïa U Trai, bad ka jingsngewbha jong u ka long ban tieng ïa U Trai. Hynñiew tylli kine ki mynsiem ki jong U Trai. Ba uno uno u briew ba don ïa U Mynsiem jong U Trai, shisha ki ksuid, ki hynñiew tylli ki mynsiem bymkhuid kin ym lah ban rung shuh ha uta u briew. Ha kane ka por nga sngew don hapdeng jong phi, phi ong pastor, nga sngewthuh ba ki don ki mynsiem bymman ha nga, ki don ki mynsiem bymkhuid ha nga. Phi la pyrshang da lade ban lait, hynrei haduh mynta phi sngew jakhom shisha, phi sngew lynga shisha ba phi mut ban leh beit kaba bha, poi beit sha kaba sniew, dang step phi khie ong mynta sngi ngan ym dih kiad. Hynrei tang kumta kumta hi phi la ngop la ka ngop noh, la kum dih la kum dih noh, la sngewsih ka mynsiem. Phi ong ngan ïaid ïa ka lynti kaba beit, hynrei tang shiphang la kdor, poi biang sha juh. Kumba ju ong ma ba u tdong jong u ksew um ju beit. Phi sngew ïa lade phi long sha kumta u tdong jong uta u ksew u bym ju beit. Nga kwah ban ong ïa phi, phi don ïa u Jisu bad U Mynsiem jong u un pynbeit ïa ka jingim ka jong phi. Ngin ïa duwai kane ka por mynta, nga ngeit ha kane ka sngi lada phi kwah ban shisha ban ïoh ïa ka jingpyllait, ka donkam ba phin khot ïa u Jisu. Haba u Jisu u wan ban ïatyngkhuh ïa kine ki mynsiem bymkhuid em, une u Mynsiem Bakhuid jong U Trai tyngkhuh em, ka ingkhong beit phum, ka lwet tad, ka hap ksuid, ka hap ban phet krah tad. Ngin ïa duwai kane ka por mynta, to ngin ïa duwai. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa ba nga ïakynduh ïa kine ki khun ki jong me kane ka sngi, bad ki don ïa kane ka jingangnud Trai ba kin ïoh ïa ka jingpyllait na kine ki mynsiem bymkhuid. Ba nga da hukum ïa une u Mynsiem Bakhuid, me hap ban mih noh ha kane ka sngi, na kane ka kong, na une u bah, ha kane ka khyllipmat, men mih noh shisyndon ba nga kren ha ka kyrteng U Jisu. Mynsiem Bakhuid men wan. Jisu wan, Trai, ha ka dohnud jong kine ki khun. Ki pdiang ïa me Trai kum u nongpynim ha kane ka sngi, kum u nongpyllait. Bad Trai haba me wan, Trai ba kine ki khun ki jong me ki don ha me, ki long ki jingthaw bathymmai. Ka barim baroh ka kut ka dkut noh syndon naduh mynta, ba kane ka ksuid ne ka bor bymman kan ym ïoh jaka shuh ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingmut ka jong phi. Kin ym ïoh jaka shuh ha ka met ka jong phi. Namar ka met jong phi ka dei ka ïingshong ka jong u Mynsiem Bakhuid. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Haleluya, ha ka kyrteng U Jisu. Haleluya. Naduh mynta ka sngi, haleluya. Phin ym im shuh tang da kata u kpu ne tang da kata ki jingbam. Hynrei phin im da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur Blei. Phin im beit da ka ktien, phin leh ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Phin kohnguh ïa kaei kaba U Trai u kwah ïa phi phin leh. Bad ïa kata, haleluya, U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa phi. Ym da ka buit da ka bor jong phi hynrei da U Mynsiem jong nga, ong U Trai. Ba nga ngeit kan long kumta naduh mynta ka sngi. Phin ïaid, phin im, phin dap da ka ktien ka jong U Blei, phin long ba la sait. Haleluya, phin long sha kita kiba la pynbeit da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Phin long nongjop, mynsiem ksuid, mynsiem bymkhuid, mynsiem jingdum baroh la mih na phi naduh mynta ka sngi. Phin long bakhuid, phin long sha ki riewkhuid, ha ka kyrteng U Jisu. Amen bad amen. Amen. Haleluya. Ainguh ïa U Trai ha kane ka por kaba mynta. La ïoh ïa ka jingpyllait. Bad lada phim don jaka ban shakri shano shano, ban leit jingïaseng shano shano, ka jingkhang jong ka por net ka plie na ka bynta jong phi, phi lah ban wan ïa u shakri lang ïa U Trai. Trai un nang kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem biang lashai ka sngi ha kawei pat ka khubor step. Bad khot sngewbha ïa phi ruh sha kane ka film, phi lah ban wan, ngi dang pyni mynta hangthie hapoh Soso Tham Auditorium. Bad wan ïa sakhi lang, kyrshan lang ïa kane ka jingshakri. Nga ngeit phin ïoh jingkyrkhu haba phi wan ban peit ïa kane ka film, ngi la ïashna bha ïa kane ka film. Bad da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, da ka bor ka jong U Jisu, ym dei da ka bor briew. Te dei phi wan ban sakhi, phin ïohi ïa ka bor ka jong U Blei. Ba ka bor jong U Blei kan ktah, kan pynkynduh, kan ai bor shisha ïa phi ba phin lah ban im ka jingim kaba U Trai u mon ïa phi, phi phin im. Te nangta ki don haduh saw tylli ki jingpyni. Bad kaba mynstep 11 baje, kaba 2 baje, kaba 5 baje, bad kumjuh ha ka por janmiet 7:30. Ngin pynkut ha ka sngi Saitjaiñ, te dang sa lashai ka sngi, lada mynta ka sngi phi wan ruh phi dang lah wan, sngi Friday, phi lah ban wan, ka hall ka plie na bynta jong phi, ki da tickets ki dang don, phi lah ban wan ban thied ïa kine ki tickets ruh na kata ka jaka. Lehse phi khlem pat book ïa ki ticket, mynta lei phi lah ban wan, nang ïoh nga ngeit, wan, nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh. Khublei shibun. Amen.